Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Haka janmiat jongka arpulai terik unai weng arajar arpuar, hadian sisngi jongka jingsya aset yap, kisan ngot ki khasi penar, haka snong mukro, West Genty Hills District, kah Nyotrap Achik National Movement, Eastern West Khasi Hills District, ringkat kejing senran lang ki dekhot kah Nyotrap National Youth Movement, ki la pelong ye kejing thang mombeti, ha pendeng umyong mairang, kum kadak kejing solem ki la not ki bala du'e ye la kejing em, ha kejing senrek kuli jong ki pulit asam, kabala jah ke step jok arpuar terik unai weng arajar arpuar. Shwaban pelong ye kejing thang mombeti, ka seng kala pelong shwa ye kejing yalang kabalingkot, ha kabalai shimenta, ban ajing keren da usordar jong kasnong sangsyong bat baru kinong keren hakini kejing lang kila penram jori ki pulet asam kibla dekat jubor ya kejing em jong kini kisan ngut kimen siem bakordor jong kasnong mukro ha kejing thang mombeti la sakhiru ya kejing simentalang jong ki hybrid kire pai ba kibadan hakini jaka bapelong ya kejing lang Hakum gini kapor, ngapaya kakubor, lani ka message sa baro kiba haying asam, kiba dono, yala ki jong kiba ki baton, ki mensim kiba kodor, akan no, lada haying asam ki jongi, ki wan kum gini kili badum, banka, kamlong ka kiba tang, nagonta ka ying asam hi baro away. Bat ngasngo, bat kum ki kme ki pa, kindu yala ki jong ki pa, ki bat kamai ki ji, nagbanta ban pendap, ya ka bam gadi ka kop kasam, nagbanta ki kun ki ji, katno kalong ka jing pamnut, nagbanta ka jong ki. Bat ngaperam, ya ka jing le riu kau, jong ki pulit asam, haba kila nut, imem pik ban siat, ya ki mensim ki bat kodor. Bat hakum gani kapor, ngabuk ka jingli ya ka sarkar MDA, hapo ka jingalam jong konrak sangma. Nagawai kapor, syagawai kapor, ki jingjia basulsi ki wan batulak hakan niri kapri jong hinyo trap. Pilakan mau ya ka jingjia ba lursyai, hapo majai. Pilakan mau ke jingjia jong bashe, pilakan mau ke jinggi ki abajar khatpra kathemyo maurong, pilakan mau ke jinggi ki kino hikai bai hangje po secretariat, pilakan mau ke jinggi ki jong kong Angela nagabanta ka hok kinong belasgi, ayu ka sogal kalale kala penap laki bulit ban pakhang linti nagabanta ka jongki, bat habafi boy hapok social law. Pinyo iba ka sarkar ka pendengam, daki CRPO, nakamanta, kito, ki karmator, hangtay hapo yudo. Dip mentang akwa banbo ka jingli, balay pibo iya police department, haki jaka ki basingan, balay pipa iya kini ki police department, ki CRPO, banlay si ki parasnam, haka border area hi baro kaway. But harapi lightness, but Longstone shadow bunny. Katno tali ki opus, katno ki police, ki yan hagilinti ki singkiang. Balay ko sarkar ba jongi, pimpa yakine ki police department, but light banay jingeda, haki border area, ki badan kam karke, yak jingeda, nagabanda ka jing shatambor, nagapor, shakapor, haki pulit asam. Hajo lada kani ke jingjia ka wan banjia haka ying ka sam ka jongpi kumno punsngo bat na kanda ka basay kum ki kun samla ki seng balang ki nong yalam snong ki nong mi kmal ki ba mangi la jir yapi bat long representative nakabanta ki nong song snong ki jongpi pideban gran hakabide bat kani ke jinge jong ka border issue nang yakon ki hati nang yap ki plang nang kai ki politician ka mekhaya pat asam long langkinya ki parado ki parasnam parari le hakum gini kapor na karbat ye ka sorga khamtam yu home minister ba lakman rumboy ba un snobhaman sim khya ye gini ka kam ba un sim ye ka jingkat khle ba na karbat ye ka sorga amdi ba kan sim ye ka jingkat khle ban ai
Siaka Home Ministry bahkan bu igijing toket lakalong hakanya lani haka CBI nang bangin lap igijing sisa manoba ai kabor ban siat pek ya kamen sim kaba kodor bat kumkinong ngelam sinong nila ju yo iki awareness program nagalang ka police department kaju ai igijing hikai ka ongkom ni Wat ye kati hakaan laga don kino song sinong kiba le iki kam kiba sneo Henry Susi Pak menta kat ka police department juga Assam kaba dei maka kanong tela kam iki kam sneo menta ka kinti pat dei maka kaba penkeng ye kaan din nagaleng ka jonga ngapa ka kubor Bat ka message kijing slolam siya paro kito kilong yung kibala duno yala kijong kiba I kiba ton ba ublay lang yedon ringkat baki ban pa ka mensim jongki bakin don haprian kijing keman bat kijing pentingan nadu menta nang ni sakmat idukot jong kajait betriu kidap da kajing pitar kidap da kajing linga ba kajing duka ka mensim naba Kibreu kepada nakabor, kipenterha ya kamensim silang, kamensim idri, jong idukot jong kejat penreu. Kum kilong kami kilong apa? Nadu mentakas ngi tom kenudin penreu no. Bapindai ban ai mensim, ya lagi jong gikun gikti, ban mi sakmat, nakabanta ban yakun nam taki dauba jong geri berkejat penreu. Lada, kawai kalama jong giseng halang. Ya kasapti jong kimender piong hana bagi sang barang gile ruklau pialap ne me katadang lagi ni kindiat tayo kanun sang barang kawe kalama shei ya kajan jong kimender kiong hana mi de kijan kersha ke papersha baong bagi le ruklau atau menta bagi beriu ki manabar kimender ri kishim wat ya kajengim jong ki pradok prasnam jongi pinom kumno Min saya pai adu kano pi ai kata kajing penrem na kamenta jong kita ki riu klau ki wan nadu Assam menle ya kene kampi ijot hadu kajela kajungi ngidap da kajing skosi ke bakrau nadu kamen sim abangi berkat ya la kajong ngeri ke beit ke bathon kari ke bedontang ibenta jong itersim ibenta bayong jong itersim Hadu kan neng isya leben, isya lekho. Mereka berskosi kalong ba. Wat kiparado kiparasnam. Ibami nakaju kado kasnam. Imdon ye kata kabensim benyetiblem. Nakabenta uparado uparasnam. Bade halor kan ganong rim. Ngidap da kajing skok hiya kabakrau. Abangi perkat hakini gisngi gipor kibangi imenta. Kaladon satang kajing iki. Kabamdon jingkut lanu. Kumpa kanong rim jong naseng H&M gayeng kalong. Banyadai upurusam. Banyo iya ka ILP. Bat ban penrung iya ka kitin kasi ka kernit ka papra. Bat kata ka de kanong rim ka principal jong kaseng H&M gayeng hadu menta mene. Bat de halor ka de kanong rim. Maka juyeje nakapor sa kapor abede bat ki bordar. Ngidap da kajing saukya ka bakraw hadu kata-kata. Naba kanong rim jong H&M kadon lupa hakini kimat. Badai halor kata kanong rim. Magiwan hakini kajaka kung kadak ban pensngo. Ya kajing sngo dukha mensim. Kajing sngo terha mensim. Jong kikun samla jong kali bakajat benriu. Kibangim sim yo kalat ban lek. Ya kaban ya keren ban ai mensim. Ya kitrai briu kibradu no ya lagi jong kikun kikti ya kibayet kibathon. Andre kene kapor kum kadak ni pak ka message ka bakrau maka message kene ka janmit kalong ba wat nom du jengkermen ki dukot jong ka jaj beriu ilong ki bala kre ha kanu kapor Andre yai up ya kapor bakan sebatai ba kum ki dukot jong ka jaj beriu ni de ban skau thu pat da kanu kanen tingi ha ban yakun mati ban yakun bormet kam de shu kapor ha kane ka job ka mamenta Andre kala day yang ikam kikun samla bagan sim dala ka jong ka method maka taktik kumno bengin yale ya kini ki bru ki manabar
nabar kumbangi hadu kene kapor kalimat kamanta banong ya kun pormet lei bat kane ka sarkar MDA kanom ailat hero bat kanom ya sha hero gitu khot jonga jat beriu bat yo no song song jo kami khalaya ru kunju kane ka sarkar MDA ngila banong ba kala long thik kum ka kun ru jonga asam kat baong ka asam kali kayong henrei barang yap barang jenjar barang sosat udai pat udkhot joga jaj beriu kathau ya baro nadu kilong kemi kilong kepa hadu kisamla ki dei hi udkhot joga jaj beriu badai pung kene kapor ngi dap da kajing sio terhadu kata-kata kamersim henrei bangi sio don bok bagi udkhot joga jaj beriu kidang don ki bas nguthu ya ka an ki kendon bangim syam na syam ni an har jong giti henrei ba muslim maka por kan sabatai ada ka yai je long kumne itu khot jong ngajat beriu kin senang bun kiban ra lagi jong ki eke ban long kino yele persya ya kasor kar MDA agar men skam banang ne syakmat bagi senang mi shibun ki iseng leno haka jela ka jumi namar kajing peterha namar kajing pensosat namar kajing le jongga sarkar MDA kalong thik kum aiding bakalong thik kum higai ye ki khot jongga jat banriu ban long ki ruking atia ri sibu tang bawe ba wan le kai ki khot jongga jat banriu naba ki yeng hakasur jong pai ba kasur jong pai ba kadai kasur kabla pasep da kam sim jong play badai lor kene kanong rim ngidap da kajing snokia ka bakraw aga jing je menin lalong ka basiat yo sim khar lan yo tumkhur ya ki khot jong gajat beriu ke jongi pet im ki rasiat kumasiat ki sim khar ya ki khot jong gajat beriu ke jongi barkan dit beriu no nadu menta nadu kilom kemi kilom kopa bagi khun samla pimdei shu bandan ka men sim le ran himdai shu bandan ka mensim ban penting pensmi ji khot jong ka jaj ban riu beri khun samla aga jing shisha bla dei ban ai mensim mi jong ki khun ki ti ba khun le shakmat na ka mata ka jing bha jing met jong ka riu ka jaj ban riu ba de lo ka ne ka nong rim karpat ba shi anda phimi nang ne kinong song ne kinong song dukan na poi shi ying sesem ai ka mensim mi jong ki khun ki ti ki badon ne ka mensim ban ya khun na mata ka dau ba jong ka riu ka jaj ban riu Ladon don seng malang kata khot jong kajat beriu kasi jongi kalang ngam agit way jong kaduriu ba abe ni jor bat komnya im kajing don beriu akan ni kajela jongi bandang ni sakpat mikir men skam bahkan nom ye jesu bukum gane lada ka yang ye je kalau don lupa Allah nak mata ki khun samla bakin long kita ki ruking atir nak mata ki dau ba jong keri bar kajat